dia mengilapan pound untuk ni isi ke beladap keseng ke yang haringkat buat ke Green Tech Foundation kino elam di dongka ki khot de dongka kani ke jingi ki nak benta ban yadai ke mai mariang ke jongi ngimla ban kelet buat ngimla ban ong rupa ngim sngo sarong ya ladi kum kejat ban riu buat ngimla kam da aingut yu blei nong bu nong thau bla aingi kani ka mai mariang ya kani ki lom ki wa mo ki ba ki briu na sabar ki jaudut ban pet ya ka jing riu spa ka jongi ka mai mariang bat kadi kamram ka jongi kum ki try muluk ban yada ban pendek pensa ini ka mai mariang ka jongi ndri hoi kadir ka kamram jong ki noelam ki jongi ki nong sensyar ki jongi ba katla kat yai ngidi ban yada ka mai mariang ka jongi kanang ba kani ka jing internet jong ki lom ki wa jongi kan yai ne bat ngi ngin long ka pateng ka bangin ai pateng pat haki kun ki ksi ki jongi ban yo ya kani ka jing internet jong ki lom ki wa ndri ka basusi ka long ba kum ki nong shong snong jong ka jala kum ka jai indriu yo ki noelam yo ki nong sensyar ki ba ka jaka ban yada ban pendek pensa ya ka mai mariang ki wan ra ban ya ki kam lani ki project ki ba fair ki ba wan ra ban ki bolong ban ki nong penjot ya kata ka mai mariang ka bi ke jongi ngimla ban len ba ka umyam lik lani kata ka pung umyam ka don ki jaka ki bolong eco sensitive ki ba ki merat cloud ki sim ki do ki wan ban pendon kami ki ka jaka kin shong kin sa kin he kin san bat ulum pong deng kat kum gajing so thu ka jongi kum gajing ekren hoi ngim dei ki expert ki environment dekat kum gajing ekren ba gini kun samla ni so thu ba ulum pong deng ka island lum pong deng lane ka kalong kata ka jaka ka bolong eco sensitive ka ba ki migratory birds ki ba ki ong ki sim ki banang keleng ki wan ban shong ban sa to ka jaka ki doni ki jait merat ki ba fair ki ba shong ba sa ki ba pelong ya katu ka jaka kum ka yeng ka sem ka jongi ti ban penjat ban pen prai ya kata ka jaka syai kin let kini kimerat ki bosong basa ka baca ya ban keli kata kajing keli but kani kajing persang da sarkar ban wanra ya ki ya kani ka project ban snai kata ka luxury resort ka bahe how to lumpong deng suba kalong ka ikai ka bangim la pan pediang baning kong ya baling im la pan pediang kalong ba ho ndai bangi ni persya ke development nim persya ka roi ka par ni don kami ka roi ka par re kata ka roi ka par pat nya ban ya tho lakan kata yang ini kan penyo nong yang ikum kinok song snong di ladang ipet i kum bakalong mentangi i baka lada fi kata yu lumpong deng lani kan nong ko jaka bolong eco sensitive zone kan kata kan bun ka jing kata bani ka jing yu nong kum ka seng ni wan ka ni ka jaka da ka jing sung khya ni lawan ki singi ki beladap mentar ka singi ka banyo ka bawai ni ki samla bo nong ilam jong ka ni ka foundation ula shong sha thangan ngi snow si but ngi snow dom bantep ba sarkar hak jaka bakan sim kilat kilenti ban yakren ban ya so thu hot nyo i ka statement ka bau chief minister ai lomba kilat pathai kubor nyo i ka statement jong deputy cm bau ai lomba kilat pathai kubor rek kum ka jing yakren ba kini no ilam nyim yo i pat nama nakaliang ka jong ki kila ai da ka jing tho sa ka sarkar ban penpawi ka jing snow ka jong ki takatay ka kamram jong ru jong ka sarkar ka dei ru ka responsibility la ne ka duty jong ka sarkar bakan jubab ka jing tho ba ki jing snow ki jong ki dai kumba kalong mentangim ke hadu kan i clip mat kumba mentakim simla ai ya kanu ka jing jubab dai ki shu ai lomba ki kot kubor kumba kalong hi mangiru ngi jukren nakapor sa kapor ban ong ya ka ketien hiti ya ka sarkar ngim syania dale tapi kwa ban pen i ba filong serious pila weng no ya kata kajing temu ko jong pi ban le hapo lumpong deng ai da kajing tho ikni ya ki noilam la ne ka Green Tech Foundation hadu kata ka po le singila ban syania e pi de kumba kolong menta de ki kitien ngem la ban syania kumbang i baling ngem syania ta fi pet ya ka CTE ka consent to establish ka ba sarkar kala ka Meghalaya State Pollution Control Board kala ai ha ka nyo trick uma selang ladang makla ki ong ba hapo lumpong deng kin don la kumba arpsan tili ki villas kindon ru ke cafes ki restaurant bu kumta ter tingin syania yanu ha bagajing tho kapa bakalong kumta hot menin na menjis ngi lam ka Meghalaya State Pollution Control Board kawan ra e corrigendum ha ka baka tho ba let's say hapo lumpong deng kanom don kata ki permanent structure kuma ki ong rei kajing temu jong sarkar kalong ban pendon kami kalumpong deng kata kadur bakin pelong ki concert ki ba fair ki festival ki ba fair telada pelong ye kita ki festival dan ki concert ki ba fair kajing kali kalong hatu kanom kata si ye ki jing thau ki ba ki ba syong basa ha ka tu ka jaka
kanir kanwan ra ka jing ta yaki ti ngi iba kuma ka jing dawa ka jong ki ka long ba umdei ban kata ya ka lumpong ding na kalyang jo ka sengru ngi ai ka jing kershan ka bupura ya ka GTF yaki khot ki jong ka yo noilam jong ka ba kum ka seng hi kum kinong shong shnong ngi kwa kat bala hi ka sarkar kam dei ban kata ya ka lumpong dem lani kinu kinu jaka ki belong eco sensitive ngitep ba ka sarkar ka bun ki jaka lada fipet ya ka pung umyam ki don ku ba arspa Andrew po ika jaka jong sarkar kadang don untuk jaka paling kimra sigui kui jaka ro bakan le renai kita ikni jaka ka balong sensitive dan ka bala man kita ya ki jing thau ki ba em ki badon jaka ti nakaliang jo ka seng ngiwan ikni jaka ban a ki jing kershan ka bapura ka ngiong ban ka jo ko por ban pendram jor ya ki noilam ki jong ya ki nong sanchar ki jong ban nyo sngi nu samla ula shong ikni jaka ban shong shat ngan yo I ka jing tulang ka bor met ka jong u ngi kwa bat ngi dawa na ka sarkar ba ka dei ban ai ka jing tho da ka basai hoi ngi yo I ba kila ong da ka tien re ada ka jing tho ka basai shaki no elam jong GTF bakan pau siya syangi kung kipat ba ru bantep baka sarkar kanom le hapo lumpong dei ka dei tang kata ka jing dawa ka jong ki ka bangiru ngi kersyan tu ba